Na kabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u Antor News. Kublai pi baro kini gilonggi kubor bemta kesngi. Ka arterik unai wing kesngi ken mau buram ni kiriunget baro ki balaklat no All Souls Day. Ka balang hadien bakala raki ke jingkawai jingkiriu khut baro. Menta kesngi ka Duwai na ka benta baro ki baha ke jingsha shitom ka bapen khut ya ka mynsiem ki am ya kesngi bakin ya sok lang ha ka buram beneng. Hasilong Archdiocese ka jingkan mau ki mynsiem balaklat la raki kamas ha ulum kentang ka chnat niam lat umkra ka Maria ka nong yaram ki Kristan ha ka ba uling do sat barang ba du ka Shillong Archdiocese Most Reverend Archbishop Victor Lingdo ulalong ukong sanban pen benta ya kangu ka demble ki mynsiem balaklat no ka pinyes no bat ka ba pen ibiang ya ka jingkanya ukris hakalbari kalalong barabor kalat bakong san ha kabalang ka pendem ya ka jingkit kli ka bakraw jong ka jingit ya ki bayam ka jingyap kamla ban bentukut ya ki jingte jong kamet ukris baro ki bayap ha ka jing ai ba jinglong parlok jong ublay henry ki badang long ki bala pen khut klem janai kilong shisha ki bala tikna ya ka jingpen imbam jukut jong ki henry hadin ka jingyap ki ya lingba ka jingpen khut khnang banyo ya ka jingkhut kabadon kam bandrung sya ka jingkemen jong ka beneng kabalang ka ai kerteng purgatory ya kani ka jingpen khut ki bakhat du ya ki bala jiet kabla pher bak lebak na ka jingpen shitom ya ki bala tim kamas bala rakhi kalong kata na ka jingken mau buram ki riunget baro ki bala khat no ngi Duwai na ka benta ki nong khat banget kham tam ha kapor octave jong ki mynsiem baro Kiriunget Katolik jong ka jela Meghalaya kleas no tilang bat ka Pyrthei baro ka wei ban rakhi ya ka All Souls Day menta kasngi ha ulum jingtem jong kinyam Katolik lat umkra Shillong kum kadak jingken mau ki bahayeng hasem bat ki parlok ki ai jing Duwai bat pin itenat ya ki jingtep jong ki bahayeng hasem bat ki ba iet jong ki da ki syarak bat ki sentiu la pelong ya ki mas bakerpang ha ki jakatem na ka benta ki mynsiem ki balaklat no la pelong ru ya ka mas bakerpang ha ka ka jakatem lingba ka jing Duwai ka jing ya sahat ka jing ai sngoba ba ka jing let sha ki jakatem ki Katolik ki pin kan mau ya ki mynsiem badung ha ka jaka pen khut bar ki yo ya ki jing map jong ki Batu ai kurai ka jingkemen bom cukut ha kito bela ai ka jai ka baptisma dau kres utrai jongi Ko belai try kan ran Ubasuma sukher ki lai pochin tau Barbala penyem ye ki bangai kami to pet ngau bha ya kane ka kam jongi to kerku kerdo yang ne ulum jentep baro kuwen ha ke ba namar dhang ne ki wan ja thai bun ki met jong ki runget hadin blakut kalanti jingim jongki to ai baka jimi pat kin yo ai ka jing sak baka jing em bom chukot lembat ki mynsiem ki babha daw kres utrai jongi ngan long ka jimi pat bat ka jing em uang utrai jar banget hanga won em wala daw layaw meruta ba em bat banget hanga unam yap lananoro kotrai to his name Go Christ to his name. Go pa chungi.
Duwai Aplay try conrad unong po unong benta nong sampeta ya kijing tau bero barunong siu spa ya kalong priu man priu dos ngap ya kijing kerpat kabami na donut kapenaram ya kiri jing sungsi jongi kibarang sa bat dos ngau sene kibai jongi kibala leitnoh haswa jongi do pelengkot ye ke jing sitom jo kipara ye balatep hangni halum kentang jo kabanan do ai bakai met jo ki ka samipat sya ke puram jo ka jing yos chuos ngau ya ke jing riu ki toroi jo ki anyer jo mi ni pan ye ka nebrolan dau kres utrai jo mi utrai to swam istay ke jing duwai jo nga Putrai to ayaki ke kacing jatai bom cekot. Kin jatai kacing sup. Putrai dari kat bati. Play badun bor bero. Uppa. Badu kon. Badu mynsiem bakot. Unker ku ya pi. Galai sok kemas kalawai. Wan Duwai nam ta ki bai ki bathon ki jungi ki badan hau ni rum kentang. Mida pa ji songo yu play na mau la ku ko do